Ka jingklat no jo uba huping stun lengdo. Ubde UMLA kanong stoin haka arpun riu tarik nailur arajakan riu. Kan sadap san senam la syai kasngi. Henry nakadaw ka jingi tengku berkasngi ublay. Ka parti HSPDP kum kadak. Ka jingkan mau burom yu teu unong seng jong ka parti. Bad uba layai ne kum unoyalam bad uba longru. Unom ikmat hadu kasngi baul klat no. Uba kepi pangyang rengkat kiri orang ba. Jong ka rai mensau kilalet ban bu sentiu. Ha umot ubalate ka sinong langpi. Haswa ban bu sentiu la penlong ka jing snapjar ka 20 minit. Badarin ka ne layo ka jing kran na uba pangyang ubadei u presiden rang ba jong ka ne ka parti. So nagaliang yung ako mo presiden yung ka parti ka HSPDP babudin ya kani ka jing play yung mait yung ka parti balik kani ka chaka ibahin ro ko mo chairman yung kani ka misal kisrasnong dan hangni balik rang ba baro ibiwan hay ni jing elang ibarit tadaw ba jong ngi kum ka parti ini kum kinongelam yun ka sinong balay ngai kan mau burom yo mai shopping hadu ngi labu ngi umot ngadon ban pensisya kum ni kum wei ne kinong ya trelembat kani ka chaka kan langpi area lani kan langpi sektor kum khamta me kum ka sarkar ke itu ka kum ko wei ni ki chaka ya kaja ibla bun sementa ngala persyang banwat ya ki jingsisya ya ki nongrim ba balai bangi hap an penyeng yu mot hang ni balai ngi hap ya kaban ke mau brom ni na kren sai ba lar om dei na umai hoping ubralong UMLA sanpu saus nem agani ri ba ngadu ka podung ka asam kat knais pa an fuar long MLA po ka asam hadu kasem ka knais pa ni puai bangin yo ka state megalia long ru MDC live news nem long ru MP sitom long ru nongelam yung ka parti ba nong seng yung ka parti but udairu unong yalam uba khamak madu nagabanta di sinong kithaw ki badon haw put usam sinter ng kamekali asam na sungthu shai leng ba ki kot ki bangalayit ki bangalawat benia hapadeng gani ki jingal ti bangin ya kren yu put usam ka kamekali lar omdei ba umdoi ka jingtre jung ba hoping gani ka jaka kamdon agenda ai issue bangin ya kren hapo mekali balai ngong kumta namala dingi phai ya ka ya ki kot kisla bat ke history ba si sha jong ka jinglong jong man jong ne ri jong i khat praspa nyo pun riu men badang sorka men badang sensar ka sorkar faring ka British rule ngimla ban len ba kani ka jaka ka hap hakaba hakadum session jong faring hapo kata ka bingi ka Kamrup district markhab bat kani ka United Kasian Chahil district tendai indah halawan ke jing sensar India kat khandai spa sanpo Republic of India yani ki Indian Dominion ba nalayo i konstitusyon yung kari India ya gani ka jaka nalap hang tu ba ngidon hapo kajing pej yung kasura sampa hapo ke India